Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Badbor ukun jong unong yalam BJP jaka samla khat khandai snem Madhya Pradesh. Ukun jong unong yalam BJP Madhya Pradesh udai uwei napdeng ki saungut ki balasya mudoi ban badbor daka kenhun jaka samla ka badang khat khandai snem ka arta. Kini ki runar kentubru ya ukun jong unong yalam BJP kilayale ban badbor jaka para jongkane ka lanot ru. Ki pulit ka Madhya Pradesh kila deban kiam ya laingut ki runar kibala syak mudoi ban badbor ya kasamla bakat khandai snem ka arta. Hadin kila yuk ban kem saya ukun jong unong yalam BJP. Hadin kane ka jingji kane ka lanot ringkat bat ka para jongka kila lej phaino syaying hakaba kane ka lanot basyak badbor kala persyang ban penyap no yala jong dak bas din phasi bat menta kadang don haka jing sumar. Udrup ukun jong presiden BJP Madhya Pradesh Kishan Rai udai uba kampok mat hakane ka kam badbor kane ka jingji kala ji haka no phai singi jong ka singi thoding ka badai ka khat saw tarik u Julai ar hajar ar pholai hakaba kine ki arngut sipara kidang one school ki saungut ki bala syak mudoi laong bakila tanda ka bor yakine ki arngut sipara bat kila thep hapok kali kila rak ya ki syaying jong wei unong syak mudoi uram kishur yadap hakaba kila badbor ya ka henmen ka badang khat khandai snem ka arta. Lakum taru kibahaying dong udrup kila kenta kane ka jing keno badbor bat kila ong kine ki arngut sipara kila lej bat kine ki saungut haka jing senran ki om dai baki badbor kine ki saungut ki runar kila berngem kine ki arngut sipara ban le da ki kamba shirkhe lada ki yathu yano syapang kane ka kam. Hadin kane ka jingji kine ki arngut sipara kila lej phaino syaying hakaba kane ka henmen kabala syak badbor kala persyang ban penyap no yala jong da ka basyusdin phasi kumno re kumno la pelat imno ya kane ka lanot da ki bahaying jongka bat ki bahaying jong kane ka lanot kila leja turu syaki pulit syapang kane ka jingsyak badbor jongka uhenmen jong kane ka samla basyak badbor ulaong bahadin saw kenta jong ki jingyakhi ki pulit kisah register kis persyak ya kini ki saungut ki runar lakum taru ki pulit kila aini ya ki jingkeno bat kila ong baya ka FIR la deban register kloy